Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kading kablarhem kablak lang pha hene ka step ka south rate ha ka por ko mashi BJAA klabam singam ki south li ki dukan hayo bakli ki bakan thop ki dukan marbam ba dukan shna ba de ter kali kat kum ka tulong ko bor ble lum le thu le ka daw jo ka jingkam jo ka ni ka ding am shim la la ban tep hadu mta ndoi dan bok ba ki tra jo ki ni ki dukan ki la yo ban phet ba da ka ni ki jingja am shim la dan kanu kanu ka jingja ka pas si ki dukan ki plasha bam do hakading kilong ki dukan jo talish di marak binat sangma lepen di marak bat lai thu haka bede begini jingja kitra dukan kila do ek pisa bar kitiar kitar baro kumta haka bede begini jingja nakaliang ukliva star ch marak president all khasi hills achik federation bat john d sangma general secretary kila kerpat jor ka sarkar bar ki bor district bakilnet ben a jingerap klo yakini ki brio